Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Assam kalapan ibor biang yaga Meghalaya dakaban lejban sina surok hakasnong bakhlapara kajaka kabadang hap hapo kahima nongspong. Kani ka jingle ka Assam kalapan bitar ya kiseng bhalang ya usim kahima nongspong upaim Patrick Semyong bat ki khon ki hajar jong kahima. Halor kani usim kahima nongspong ula berngem ban lej ujor daga ejahar persya ya ka Assam. MS Mahabahua Sangga na Meghalaya. Meghalaya kan ya? Government of Assam ke? Nisha, lu sih gawan ya kimena dah. Mentaru tu ke ba. MOU mentaru ada di clear bagane kedeka. Gumut kini suruh arung pedang kian jaka. Pedang juga, hima kan. Dia pedang lu alam sekali. Nah, jangan kali dah kain dia buat. Menurut tu pai jongka Assam tu. Meghalaya. Pai jongka itu. Meghalaya ini set. Yan okay. Henry ku bayaj mengina mentah gini kisni Sharum Chandang. Baman kisni unkit mau sini. Kalau mentah. Dia usah mentah kisni uyo jumtip usah warwer mau nyamlak mana kata. Dia usah ngiat nak ni we kali rung isu mentah ni. We du karbon pre isu mentah. Wal snor ngim yo i. Dia nak kita tahu don ni keding jul ngol dengi perkara ko ke mentah. Insya uni bakla para ade ban wanlang masakilang ban support lang yangi kamtam kum gahima. Henry mentah pada long kumne tang pra mangi haga jaka ka snong jongki ngiwan mangi insya kila de bandon dah kum girang ba snong kadok ne te Henry balengok mentah long kumne ti kabai na lang jong pi kum pa im ba pin sim serius pa ne kam nang ba kan long ka jing du dong ya kane ka jaka ka puta jong gahima kai. Por sebenarnya boleh bilang gitu sembot. Lara kimbang lagi nadisi kimbang lagi tingin wan gitu pranos nana. Ada benar por cipene ini ladap. Tapi em kenian. Cipene dah. Asyik baga hima ini ku musim. Kalau don ane ka kamdon kejing penbek ane kejing kendu bagi jangka Assam kaya kum kontraktor lane yang jong gini nopik bagi ne surok. Em nak kalian jong aku mau ngamjon TVIP nama ba. Ini kesinong girang ba sinong nang ni ba girang ba sinong nang kena po war mo frau. Kung so ba si thu ba don ni si surok hang ya po. Makapara. Dengan wud ngale kum no nga kontak so popsa ni chat jong takma. Temo uang ka tu ko surok ka di ke so. Rani jirang ni chat. Ke uang sa phun mga masakit ki mga. Na kaliang jong aku mo. Sem jo kay manong spong. Hadin mangalayo jing tip baka don ke jing ti surok be an hang ne de kibriu ke bana Assam de marmar kemut ngala pha i kibriu ki bana snong umsobar ban wan mosau ban wan pe ban khmi ya kan ke jaka ban hadin ki lawan khmi wan pe ya kan jaka la lap baka don sia ke jing ti surok be an hadin kata nagaliang jonga ngala ai ko khubor chau Officer in charge jog pedar khma ba un lek khmi ba un persange sendon ye kene ke jingtrei ba anyang ne ten rei na kaliang jog pedar khma ula juba phanga wong ka dei ka ban pe ban khmi lo te urani jirang in charge ba ma uru la kit khri ba na kaliang ka te ka office rani jirang hang te ru no in charge na ka tu han rei ula wan pe wan khmi hang ne han ni su thu ba wat ha tu ka singiru ba u la wan hang ne ba usio itang ya ka jingtrei henrei ya kibriu ye lalap tene kaliang jo ngala le ya kendu bat ngala thoru ka sithi namar bangala kali ngala tokit hangne ngong ba kidang train ne kumno henrei
basumat da slap ka beneng ki sange ki jing trei bat habarang ki sedang ban pen trei tengala ka don ki jing sim ka su khya ba du kata tengala lej biang syau te rani jirang balik keli lej bertau ban ngala pen kre ka jing tho hande ka jubab na bala da pha kamot ka report chapo SP police nongpok tenalo kata ngam su hun kata ru hande ngala tho ka wi ka syau chief executive member jong ka khase autonomous single ba un yarab lem ban pha di opsan ne ki briu na pok kai CDC ban wan pe wan khmi ya ne ki chei frok hang ne ba tha ka ju ka pon mar ba kadang dei be ka pura ka ban hap pe man spung ka mod bakin yarab ka mod ban wan ban pe sange sindon te ne na ka liang yo ngam pat sio jing TBA ka bai dei sa ka liang je ke CDC la ka la pha briu ne kam pat pha briu ban hang ne hadin ka ka jing su khya jo ngam ban se ngapen be menta ka sing hang ne ngala inform gini rangba jong gini prasnong sobar wa mosau bat kini ki rangba jong ki seng ki SU kini ki seng balang banyawan lang hang ne kemut banyawan khmi la kan ne ka jing trei ka long kumno haneng yo I menta hang ne ka don sha ka jing trei be an bat na ka liang jongi kemut ngim sumdon kono no jing tip ban ngi iru la ka jong ka khmat wat hang ne ka don ka jing trei kemut ka bala na kan RGS kemut ka bala yo na blok kan ne ka jing ka trees plantation hang ne ru imat ba kine kinu ti surok kemut ki la su khat lut khat kane ka pen I ki mat ba sule ala ka le kumar bang yo iru ha kane sain bot kemut kane ka skim hap pedang ke jaka jong Meghalaya bala thungi ni ki ding hang ne ru surok ru henrei ka pen tre ka skim ru kam dei na Meghalaya kemut kan dei hi na po nang ten Assam ten ka liang jongi ke hima ngim hun bat ngim sup la kumno ye kane ka jing trei ngi dei ban pen sange be mardor bat kane ka jing thungu jongi ka long bangin ha jing tip nening IFIR sundon yo ne kontraktor ubat pen trei kane bat ngin ai sundon hau support di sino po baknang ba isino po kan le ye ke bodon kam bat haju ka poru na kaleng jonga ka don ka jing sokhia tek ki briu hang ne ki don ka jing dik ki don ka jing lenga bat teng bon ka jing long nong sung snong burbun don kam kwa ki development henry teng ka sarkar jongi pada ka sting bhana ka liang development da ha ju ka pon nga kerpat ka sarkar ba ya ka jing don kam hagini khap bodar kini ki development hagini thai kan subha ban kham yarap khndian ban ai kinu jing don kam bat ka jing kwa jongi ka long ba khnang ba ki jaka puta ki ba don po himan spung ba hap Meghalaya kin ne kin sa tenrei teng galong ka kumar jingmut wat hangi ki sim ru ban pek bersiar khadar namba beli ki briu ki judon kam borbori ka development hadi development pada busin ka liang government Meghalaya pada teng la dengilik pan ru ka sitom bagin ai na ka liang Meghalaya pada ki wat pen kok mit teng susnei terei na lakata ru kini ki briu jongi pat ki juwan kendu yang borbor hari ngam ju ailat bakin pan Assam hari ngong ye ki kemut ba la da pidon kino ki jikwa la ne ki development kemut dei ban pan be na Meghalaya bat ngin ya le tengkat ke bodon kam kemut ngin ye tre tengkat lo kata ki jikwa jonga kerpat na kaliang sarkar ru ba kin sim khialem ya kene kam ba kin ai kano ka hukum na ne ka order ban persangat sendon ya kene ki jing tre ba an yang ne Confederation of Riboy People Niwan ban jurep lan ban inspection ya kene surok. Niwan rengkat ban isim jong hima nong spung hadin ka jingkhat jungi. Nai ngawan hang ne ngiliu I ba ha ka jaka badang dei pura ka hima nong spung nang dei pura ka Meghalaya ngilai ka sanbut ba thong ne 1 kilometer 1 r line not kilometer point aspal laipo meter te pisa ka bagi sanction nyu huilak san point san khandai te ke long ka sanction ka ba la smooth bansyang ke nek surang te ha ke surak ke bangai ha ke jaka la pendap ya ke project ka tree plantation te ke tree plantation beli ka dan hang ne te ya ke surak la maj napo ka tree plantation kabayo na jirang block naga MGNRGS naga jirang block tenang tahu ni upat ubafiing ne uday na water resource department kabadang sudah khot tendar men hakane kidang mutre te klade be full kare po Meghalaya kane jaka kabahap himanong spung tenre ke bang so bonong
kini ke boro kiwanja namar ba ke jingtolot jong sarkar jela upai ba bosyong hangne tengah tharai kwa surok te haba ki asam ki wan benterwa kimangse pai ba ne lese ki apriang namar ba ke sarkar Meghalaya hadu menta kamwan banai dah hangne po kisnong menta ke surok ke bakti gin haban ya kimbanse tengah kerpat ke sarkar Meghalaya lara ka kwa ba kane ke jaka kan ngat be Meghalaya lara dang don ka jingi pun pun sam ba kadai ban ai no ka surak ya kini kisnong gi bade ne po bakla para kata kare ka kubor na kalang kaseng bat na kalang kaseng ya menta hi mardor ngin pensangya e kini jing tre kini surak bat ni sairu da ka jing tho la shai kasni shau DC ke boy district kata kare ka ba ni na kalang kaseng ni haban ya jakhman rengkat bat ka hima rengkat bat gisnong lang ne ngin ya tre rengkat na ka benta ke jingkwa jingni paiba bandan hish po Meghalaya kata kare ka jing maham na kalang kaseng wilayah kumbang wilayah snow nak liang jong usim la pentip sengi ya ka bangin jawan lang hang ne sengi sya kena jaka hang ne bakal para ti kena jaka ka bangin yang menta kam dai ka dispute kadai ka jaka ka badong pura hi hapo Himan Spung hapo Meghalaya kena jaka ka bangin yang menta kadai ka surok Meghalaya kena surok bangin yang menta nang ta sene sekali yang ka diang ru lade ka tree plantation maka NRJ nang tena po blok jirang bat sene sekali yang kamuan ru kini kipat jong ka irrigation ma water resource kidan hang ne tengi ngiwan ne banyak persengan jo sim mar ku bolong hi bagani jaka kam dei ka dispute bat ya kai ka ba la sha man swa ban sna ya ka surok hang ne ru la sha tang namanta ban sna ka surok Henry kam dei ban kam try ya ka jaka kata gi ki NOC ke bagi la da ai sim jongi man swa ti man swa ka por man swa ka mut bagini ki snong ki syam jike ba kam ta ma ka surok nangta haka umbam mumdi ki syam jike ba nangta haka electricity hadu menta ka kam trekam hang ne ti kini ki jingklot haka yang ka development nak yang ka sarkar ke jongi ka penlong ya ka asam bahkan sim ya ka kabu bahkan le ya kini ki project bar ka basungsi ka long ba nangisya ya ka asam bahkan le kumne kemut baka kam trai sendon tingis kuntunat sibun ba usim nakal yang jogu ulawan ne bat ngingim sya ban le kene jaka rakat usim ya yang lang mengisaki kene jaka baka de pura-pura po Meghalaya ke pemerintah nagaliang jong ka Khasi Student Union Western Border Area bat kumju ru nagaliang jong ka Himanong Spung indon kat lang hang por I paim hidon hang por bat kumju ki reorang ba jong ka snong warmosa bom sabar bat baro ki seng balang ki udon rekat bat ngi hang si ngiwan hang jaka hang snong bakla para kasnong ka ba hap apo put usam jong ka Himanong Spung kum mengitip nadu menswa hadu mentah de Henry ka ka ba nagaliang jing singolngo golong ba hagan ga jaka ka bala long trahi daga Himanong Spung ba wa asam wan kan turput na woi usnam shwoi usnam na woi kapor shwoi kapor hagan ga jaka ka jungi ba hausam bladap nagaliang jong ka sarkar ru kalawan hangni ga jaka ya ban penbek ya ga jaka nomor ngisung thu ba ga jaka jong ka Meghalaya de Henry wa asam wan de don bor na kapor shakapor nomor kata naliang jong sarkar hi kalawan hagni ga jaka de ngisung thu ba haduk menta hi ba naliang jongi ngitip ba ga jaka jong ka Meghalaya de Henry ngising ulungo pat menta ba wa asam wan shushu ban snai no surok kumangi ui menta hagni ga signboard ngidon habdeng ga jinglengo ti ka ka ba nagaliang jungi sing mdong ba ngidon katlang hangne usim ba dalilei watla ka sarkar asam kali da kumno ru nagaliang jong ka hima ba kambit ban ai kano kerja NOC Henry ngiyeng rangba khanang bagani ka jaka ka de ka long try jong ka Himanong Spung ba ka juk ka por ka long try jong ka Meghalaya hi borok wei marang tip hagi ki por bladep ba wei bangi la ai usurok ba ka sarkar asam ka chna surok ba kan kam try snon ngene ka jaka wat ba kinong snong jongi ba ki yat kieng lada ki kit ya ki ding ki sik ki bapnon kambing kam semro lada yat nau ta surok basna asam bunsin ki kali ki jungi ki ding ki jungi syara be chaka sarkar asam ki bat be ki pul asam
de kata kadau ka ba pen ma bha yang ikum ginong sing hanya po ga area ka jungi namar wei bangi la ai usrok kan sakam terahi ka asam namar kata yang rangba menta ba lada menta ngim yang lano pat ngin yang kumki samla lane kum ka hima ngide mangi kala wei jong ka dong ka than de mangi kala wei jong ri bajaj meru namar kata siom dong ba ka sarkar ru kade berperkat ya kata ka jing e jing shon jong pai ba nong sing bunah ne jaka kham tam ba ngimte mde pat bandu ya ka jaka puta ka bha po ka hima nong spung